Ka Temri Boy ka long ka district ka bajupan mi yaki kena ki badonia ka jing shampang bat yaki sab baper ha ka badang ha kini ki kendiat sengi ka lenti jam football center kadang syudap ban yasoy ya ka soskular bat ka Sidon secondary school bat menta ka kenti arngut ki thei le kai football na ka shlam lenti jam football center ki badairu ki kena pule jong ka school Sidon secondary school harengkat bat ki wei ki paralog jong ki na ki wei pat ki district ka jela ki layo ban mi khman na ka jela Meghalaya sha ka LYMPUNG yele kai sports ka balatep kum ka 66 national school games 2023 ka ban long ha BHOPAL jong ka jela Madhya Pradesh nadu kan riu tarik jelew hadu ka khandai tarik ubnai jelew kita ki kena kan thai ki banaka lenti jam football center bat ki bapule ha ka school Sidon secondary school ki long ka imaya shilla khan nyos nam karta na ka shnong D1 Riphoi district bat ka balarisha maring khan nyos nam karta na ka shnong nartap Riphoi district bat ka wei ka bala tip kerteng kum ka ni bari maring ka bala shajit bat na ka daw ka jingshi tom ha ka por baka practice ka klem la shu ban le ishim BYNTA sha ka tai ka LYMPUNG ha ka tai ka LYMPUNG 66 National School Games 2023 ki jingele kai ki long ka football, table tennis, athletics bat ki wei ya ki tai ki thei le kai football la yalam da ka kong yai kan tiu nong kanri ya ki shinrang la yalam da ba Jeffrey Warlarpi ya ki rang bat ya ki thei le kai table tennis la lam khmat da ba ban shan ding do harengkat bat ki nok sumar jong ki tai ki khna le kai Kalau tadi ke kau share ke ngiyo nama apa ngiyo participate bat giveaway ki jelada kalau ngiyo bat compete ngiyo ke experience gitu dong kai share ni nama pun ngi kita padang LEIT tingkong pun bala LEIT arsen lesen tang balong kalau ngi layu experience kat kum kajing penkre cungi tengim da pati open kre bahai tang ba dong nadu jing trash tom jong coach bat ngi player kala don kajing stu jing ni le kat balak hi wala ngi myo kata ka dong dang yo tang kuntusan sengi ai tang bangi persang ka balak ban yo ta kajing job kum ka tim hi kata hi ka ai ka ba ning kong bangi bu ba jing le jing stengim de ban ong bangi le su participate ni ka ai ka em jing ka ong bangi wan ra ka jing job ban keburan kecelai parkoi hadian ka tukan nesnem ba kalapra ka school game federation of India minta kila form yang roi ke body bal kila conduct yang kini ke tournament minta hadu ha Madhya Pradesh santarik hadu kalai coba uniu kunai ye bon ki discipline ki bala ya chakman ni badi sedang hadian teng ni dang yami utasi ki kena ki ban mi khman ka jela ki lo sanut shinrang bat lainut ki kenthei kata ka karta ka ba under 19 apo ka kandai slam ki dewan ki kena ka kun ka kandam ki bu ki dewan ada kelas ki di school ni ka school games ni na kerman kini kita nak minta kena olahraga medals dalam tak kejelah aja. Fashion benang ko sete kadang sekarang ship lahir wave kenya internet bagi kena perform ngajak ko ship tu. Dia perintahi masyhur. Ni la pelong dia sini ni yola batang coaching camp tangi ni badang silong ni la kolong nomor lain di players ke de natura harus sedang le kentai di badang silong ke ni yo ai bal practice dia tiba storar dia practice ti ni hapo ai ka jingkerman was camp manile dia kena benar thong ya ka jingkerman ke de benar scam ni